Paralok, ha kaba nyngkong sngewbha ban ainguh ïa U Blei, ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi bad kumjuh ring i paidbah iwei pa iwei. Da shisha kane ka long kaei kaei kaba pynlung ïa ka mynsiem, lehse ym tang jong nga hynrei jong iwei pa iwei kiban sakhi ïa kane ka video. Ha kaba yn ong shuh kumno, paidbah ma phi, phi sakhi da la ki jong ki khmat, bad kaba kham sngewsynei bad kaba kham sngewkordit shuh shuh, ha kaba une u samla u kren ka long ba ïa mynta u hynmen dang don ban peit ban jngoh ïa u, hynrei lashai lashisngi mano shuh ban peit. Kumta u donkam pisa ban seng dukan lehse, ban ïoh ban pynlang pisa ban ïoh ban leit sah ha ki jaka ba ri, ïa kiba kum ma i bad lehse ban ïoh hi ruh ban thied bam thied dih. Te ka long sha kaba sngewpap kaba sngewpang nud ha kaba sa sngap hi ma phi paidbah ha kaba teng teng i shah kren beiñ shah kren khor bad lehse da ki kyntien kiba ym lah ban pdiang. Bad ym tang kata, kaba kham sngewpap shuh ka long ba une u samla um shah kheiñ briew satia ha kita ki briew kiba kren ïa u da ki kyntien kiba ym lah ban long ne kiba ym lah ban pdiang. Te paralok, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Te phi. Khublei phi ta. Khublei. Ta khublei phi ta. Sngewbha em hoi, ïoh i. Le, le, le. Te ba mo ha kaba nyngkong sngewbha ainguh ïa U Blei uba la pynïashem ïa ngi bad ïa phi ha kum kane ka por. Wat hapdeng ka lynti kaba jngai hynrei U Blei um shym la ïehnoh. Te ngi sngewtynnat ban wan poi ha kane ka shnong ka jong phi, ka shnong Nongtalang de. Hoi. Te ngi sngewbha ainguh ïa U Blei kiei kiei baroh. Te ngi sngewsynei ba phi phone sha ngi phi ïathuh ba wat tang khaw ban shet phim don shuh. Bad teng teng phi sngewbitar ïa lade ba phim ïohi ki khmat. Bad teng teng phi ïam hi ruh ba phi kynmaw ïa i mei. Namar ha ka por kaba i mei dang don phim jynjar katne katne. Hynrei mynta ka jingjynjar ka jong phi ka long shaba palat. Phi la ong ruh teng teng ba phi la mut ban shim wat ïa ka jingim ka jong la jong. Ba ki jingeh ki jingjynjar. Te ngeit ba lyngba kane ka jingwan ka jong ngi ym tang ma ngi ban tip, hynrei ki paidbah hi ruh ki ban tip, kumba phi ju, kumba phi ïathuh. Te kumba ngi pynshai ruh ba ka jingwan ka jong ngi kam dei ba ngi ai jingïarap ïa phi, hynrei ka dei ba ngi wan ban sngap ïa ki khana ki jong phi. Bad lehse lyngba ka jingshem ka jong phi ki paidbah kin buh jingduwai bad lehse kin kyrmen ba U Blei hi un kyrkhu ïa phi mo bah mo. Te bah to te shu ïathuh phi ïa ngi ïa kaei kaba phi hi phi kwah share, phi kwah ïathuh sha i paidbah baroh. Te nyngkong bah, shu jynjar bha namar teng teng tang ban bam ja ruh ïoh bha. Ban thied khuh, ban thied i khaw ruh ïoh bha. Teng teng nga bam tang ka ja ka bluh. Nga hun beit. Teng teng nga pan jingïarap na ki briew ruh tang ki ong to tong sha ïap ngin sa ai kut tang kata hi. Nang ïa ktien. Teng teng nga sngewsih namar don mei pa. Namar teng teng tang ban wad jaka ruh ïa lade ban leh sum ban ayu ruh sngew jynjar ha. Ban khamtam ka ja kin ban pan na ki briew ruh nga sngew lehraiñ. Teng teng nga dih tang ka um bad ka biskit nga thiah. Thiah la thiah beit. Nga sngewsih don mei. Ha ka por don i mei ngam long re kumne, ngam jynjar. Da i mei i khlad snem 2007. Te ka por nga dang khynnah bha, dang pat ïohi, dang tang i mei ruh pat ïohi bha. Te da nga kyndit briew nga wad i mei khlem dap shuh, ki ong ki briew la khlad. Te nga mut ban shim ïa ka jingim ruh bun sien nga leh suicide ïa lade ruh. Namar nga sngew jynjar ïa lade. Sngew kthang ka mynsiem ban ïoh ban pynkhot. Ynda nga peit ïa ki paralok kiwei kiwei ki ïohi, ki leit kai, ki leit trei, ynda nga peit sha ka jingim jong nga pat kano ka sngewsih, ka jingsngewdiaw kein. Teng teng nga sngewsih bha, nga mut ban shim ka jingim ruh. Tang U Blei un shah. Tam lei lei. Itynnad pat ïa phi ba ha kawei ka liang phi long kumta keiñ, wat la phi don ki jingsngewsih ruh hynrei phi pyrshang ban pyni ka dur khmat kaba khuh samrkhie. Te mano pat ba ri ba sumar ïa phi pat mynta? I hynmen hi bad i mama. Te mynta phi don, phi ong ngim don khaw. Mynta don khaw, mynta nga bam tang ka um, dih tang ka um biskit. Ka Kum ha ka skhem. Teng teng nga shah thngan beit kumto. Ym ïoh khaw re. Ym ïoh khaw. Phi ong kumno, phi ong ba teng teng phi bitar ïa lade ba phim ïohi ne phi ong kumno? Hooid, ngan bitar ïa lade namar ngam ïohi ban leit trei ruh nga donkam pisa mo. Ban ayu, ban seng kam ïa lade. Te balei nga sngew jynjar ha te ka daw nga ayu ban mut ban shim ïa ka jingim la jong. Nga man ka sngi nga ïa mei, teng teng nga kynmaw ïa i mei. Ynda don i mei em ngam long briew kumne. Nga la leit skul, nga la stad la nang. Ynda don i mei nga ban babe te ïa lade don i mei. Ban tip jingnang jingstad ruh nga duh. Ban leit pure leit skul ruh nga duh. Mynshuwa nga leit skul hi. Hangne sha nongbah don ka skul sister. Te hadien kata dang don i mei tip kumno ong i mei. Kin sa buh skul ïa nga hapoh Bethany Society. Te shu kut tang ka ktien. Te ka daw kin. Wat ju sngewsih re mo. Wat ju sngewsih re. Te ni ngan ong shu kumno ne sngewsih ka jingim ka jong phi. Sngewbha mane ba ha ki ba ngi sngew ha ka por kaba phi phone phi ïathuh ba man ka sngi phi ïam. Man ka sngi phi sngewsat phi bitar ïa lade ba phim ïohi ki khmat namar phi sngew ïa ki paralok kiba ki ïohi ki ïoh kaei kaei kaba kin leh mo. Te ta tang ba phi shen ong ïa phi, U Blei u la thaw kyrpang ïa phi. Phim dei ban sngew bitar ïa ka jingim kaba U Blei u la ai ïa phi. Wat ïa jong long briew teng teng um lah ban biang. Ngi dap da ka jingduna, ngi dap da ka jingbakla, ngi dap da ka jingbitar. Hynrei U Blei u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Phi tip ne em ba U Blei u la thaw kyrpang ïa phi. Phi la long ka nuksa sha kiba bun bah ki briew kiban sakhi bad kiban ïohi ïa kane ka video. Bad phi tip ne em ba U Blei u ïeit kyrpang ïa phi haduh katta katta. Bad lada U Blei um ïeit long ïa phi, phin ym long kumne kumba long mynta. Te ïa kita hi kiba U Blei u thaw kyrpang, U Blei u kham ïeit kyrpang ïa kita hi. Phi ïohsngew? Hooid. Phi ïohsngew. Wat ju duh jingkyrmen, wat ju duh mynsiem, wat la lehse don kiba kren beiñ, don kiba ibeiñ, don kiba kular thok ïa phi hynrei tip tang kane kawei, ba ngin buh ïa U Blei ha khmat jong kiei kiei baroh, ngin buh jingduwai ïa U Blei, bad U Blei um ju thok ïa nga ïa phi lada ngi long kita ki briew kiba, ki long ki briew kiba tip ïa U Blei, lada ngi pan bor na U Blei, phi ïohsngew ba. Te ïathuh ïa ngi phi shah duwai ne em ïa U Blei. Hooid, nga duwai ïa U Blei, man ka sngi nga kynmaw nga ainguh ïa U Blei. Hooid, nga pdiang beit ba nga long kumne. Te teng teng nga wad jingïarap kane ka training sensor. Mynshuwa nga leit training sensor te ban im jakpoh na sensor te lar. Te ban wad kam ka jam shane shatai, tang ba pisa nga jynjar bha. Pisa jynjar mo. Jynjar bha ban wad. To, ym lei lei, ngeit ba ngin ïa buh jingduwai lang baroh ba U Blei un, ngin don ka jingkyrmen ba U Blei un plie ki lad ki lynti, hooid ngim lah ban tip ïa ka ban sa wan, hynrei ngin hap ban kyrmen pat ïa kaba bha, phi ïohsngew ne em? Hooid. To ïathuh ïa ngi pat ki don ne em ki briew kiba kren beiñ, ki briew kiba ibeiñ ïa phi? Oh, kata bun bha ki ong ïa nga, phi dei u matlah, phi la ayu ban trei ban. Namar kin tip da ki jingim jong ngi ki blind. Ki mut ki im tang ïalade. Nga shu ong hi ïa ki, ong shuwa ban kren ïa ki briew kin ïohi te pyrkhat bha. Namar teng teng ki beiñ ïa ngi ki ong, oh, phi dei u matlah, leh ayu bha ban ïap ban ayu, nga shu sngap beit. Ngam ju buh ayu, nga ju buh niar bad ki, nga shu sngap beit, ong to kiba la kren kren U Blei ïohi. Te ka mut ki briew ki ong beit ïa phi ba haba phim ïohi ki khmat balei phi kwah ban trei ban ktah, ka ong kumta ki. Kumta. Te ki ong, phin don kynthei, phin don mei, phin don pa, te phi leh ayu, leh ban ayu ban khrong na, ki ong ban leh khrong, ong ka jingkhrong da leh leh ngam lehraiñ bha, ong mei pa lada nga long kumne ruh ngam kwah ban leh khrong sha ki briew sha ayu. Kane. Ne, sngewsynei phi, shait khot bah ayu te phi? Oh, Bah Riang, kyrteng jong nga. Bah Riang, Bah Riang. To Bah Riang, ym dei ban khuslai, ngi sngewsynei ïa ka jingim ka jong phi. Te ngeit ba kumta kein kumba phi angnud ïa kaba bha, ngi ruh ngi angnud kaba bha tam na bynta jong phi, tang da ngi sa wan shane, dei ne ym dei kata? Lada ngim ïeit ïa phi, lada ngim sngewsih shane ïa kaei kaba jia kaba long ïa phi, ngim wan shane, ka dei ne ym dei? Te kane baroh ka jingwan ka jong ngi kam dei ka jinglah ka jong nga, hynrei ka dei kaba U Blei u la sngap ïa ka jingduwai ka jong phi baroh shi katta, ka dei ne ym dei kata? Hooid, hooid. Ka dei ne ym dei? Dei. Te sngewbha ban ainguh ïa U Blei kiei kiei baroh, nangne shakhmat lei buh jingduwai shuh shuh ïa U Blei, khnang ba ynda ngi la pynlait ïa kane ka video, U Blei un plie shibun ki lad ki lynti lyngba ki paidbah. Buh jingduwai bha, nangne shakhmat lei ba U Blei un leh ka kam ba na bynta ka ïing ka sem, na bynta ka jingim ka jong phi mo bah mo. To bah. Mo. Hooid, hooid. Mo. Teng teng nga sngewsih ïa lade namar ynda nga peit ïa ki briew ki khei thiah tang step, ki bam ja, te ki biang ki dap, ki leit trei, ynda nga peit ïa ka jingim jong nga pat, la pher bha, la bak la bak. Balei ba ka long kumno ka jingim ka jong phi bah? Jingim jong nga, ta ka daw nga kwah bha ban leit trei ban don pisa ïa lade kein. La sa la shi sngi, ynda la pang shitom, ka jingpang shitom kein, jingim briew kein lait te em. Dei. Te ka daw nga kwah ban collect money ban im ïa lade kein, la heh la san. Ka dei. Te phi ong kumno mynta ïa ngi mynne ba phi ong phi tieng lashai lashisngi ym don bari ïa nga, phi ong kumno mynta? Hooid, te ka daw kein lashai lashisngi, hooid, u hynmen jong nga u la ïoh briew, la ïoh khun kein. Te ynda nga la heh la san, la don ïa ki pisa, lehse la i hynmen jong nga i la rangbah, la ayu. Te ka daw la don ïa ki pisa, don ba bari ban peit ban sumar. Te tang ban ai um ruh trai kan don, te ka daw nga jynjar ha, sngewsih ha. Ka don i mei, un ayu ra, sngewsih ra. Te ka daw phi kwah ïoh pisa ban ïa shu kheiñ ban leh kane kane katai katai. Hooid, nga kwah kein bah ban seng kam la jong ban im ja kein ïa lade. Lashai lashisngi. Ka dei. Te ka daw. Te mama jong nga la ïoh briew la ïoh khun te mano ban peit ïa ngi em. Ka dei. Te ka daw teng teng nga ïam marwei marwei. Nga kyrpad ïa U Blei, nga kyrmen skhem. Nga ong ïa U Blei ha kawei ka sngi ngan sa ïohi hi. Nga duwai miet bad sngi. Teng teng ngam bam ja, ar sngi saw sngi ngam bam ja. Balei ïoh phi lem ta? Nga sngewsih ïa lade. Nga ïam ïa lade sngewsih. Namar nga don mei pa ngam sngewsih, ngam long da kumne. Te sa ban ong ïa phi. Te phim dei ban sngewsih halor kata. U Blei u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Bad ha kajuh ka por ngin ong ïa phi ka long ba kumta kein. U Blei uba stad u la thaw kyrpang, u la ïeit kyrpang hi ruh ïa phi. Bad ha kajuh ka por U Blei un sa kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Bad U Blei, kumba u la thaw phylla, u don ruh ka jingïeit kaba phylla ïa phi. Te ki kam bah ki jong U Blei phin sa ïohi hi namar lyngba ki jingduwai kiba phi buh. Te ngi don ruh ka jingkyrmen ba kumba U Blei u kyrkhu ïa kito ki ïing ki sem kiba ngi leit peit, U Blei un kyrkhu ruh ïa ka jingim ka jong phi. Te Bah Riang, wat ju sngewsih, wat ju khuslai namar U Blei. Oh, U Blei um don kata ka jingïeit ka shiliang da ïa nga ne da ïa phi, hynrei U Blei u don ka jingïeit kaba kajuh ïa baroh. U Blei lei kham ïeit kyrpang ïa phi kein ba u thaw kyrpang, phi sngew ne em ïa kata? Ai bah. Te phim dei ban sngewsih, phim dei ban khuslai, shibun bah ki briew kiba U Blei u thaw phylla, hynrei kumta kein ym dei pat ban duh jingkyrmen, phi long ka nuksa ïa kiba bun bah ki briew kiban sakhi, kiban ïohi ïa kane ka video, bad ngi don ruh ba ka jingkyrmen skhem ba kumba phi angnud ïa kaba bha na kaba bha tam, U Blei un sa plie ki lad ki lynti, bad ki paidbah hi ruh ynda ki la ïohi ïa kane ka video kin sa buh jingduwai, lehse lada ki lah ban leh kano kano kaba bha tam. Na bynta ka jingim ka jong phi Bah Sariang mo. To. Te phi sngew kumno ba ïakynduh ïa ngi mynta? Nga sngewkmen kein ba don kumba ngi kin ïohi ban don ka mynsiem bha kein ban ïarap ïa ngi. To, khublei shibun, ngi ruh dang pyrshang hi da ki lad ki lynti kiba U Blei u kyrkhu. Te Bah Riang mon, ka por ka la miet, ngi ruh hap leit phai noh mo. Te peit ngi mon, ngi ruh ngim don ei ban ai ïa phi tang ba shim. Ngin ai ïa phi tang ine i jingai barit te. sngewbha khublei ïa phi ruh. Te U Blei un nang kyrkhu ïa phi, U Blei un nang kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi man la ka sngi, ba wat la da dei barit makna, ngi wan naduh na jngai, ngi ai naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Bad kam dei ka pisa ka jong nga, ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit ïa ngi, kiba ïeit ïa ngi, kiba ïeit ïa phi, kiba burom ïa ngi, kiba burom ïa phi. Bad ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei Bah Ringmon mo. To khublei shibun te ïa phi te Bah Ringmon. To, to. To ma phi leh suk, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. To Bah Ringmon, to khublei shibun. Nai sngewsih, nai ïam re, U Blei tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Bad kumta kein, hooid, ha ka jinglong briew, ha ka jinglong doh, ki khmat ba kynja doh jong phi kim i, hynrei ki khmat ba kynja mynsiem jong phi ki i mo Bah Ringmon mo. To Bah, to. To khublei shibun ha. To, to, Bah. To, to.